Hai bro, kumno pialong. Ngam tu pia buat na am ya kani ka assembly session, budget session ko ba long menta. Tama kala long kat kum kita ki drama film Hindi na pi pe TV am. Way ukonoy way ute kawang kti uni te hadian tu pri kenjat football, ba paling mukul baru James kamtam. But kalong kum ka jo kalong kum ka show ka bangi baro ngila ya pengam tu pia buat nam tama ngapai atau kadi ka ke belum palat igi drama artat kibon ki jing sisa long kamtam ha ka power ka ba ubat ujem sangma ka man kisni kimi kot kubo ha kot kubor ki khana ki pang ki jing le tam ki jing bam sap tu ki bam ka show ngatharai ya kani ke department ni menta ki kwa ban pet man mai upai ba takabam ai load shedding show khlang banum dam pet ya ke MECL. MECL is filled with scams right now. Nilai iba ki thiet ki meter ki ba de lai hajar tingka ki thiet 10,000 nyu hajar sei garan pisa number tip but kila shule kai ya ka pisa jumpai ba kidon kitiar ru bangi puli bang ko khobor khamtam ha Highland Post ba kidon ki laptop ki computer ki ba ki de ban thie tang kumalai 2000 uni se wi thie haru silak siteng lani silak arpho kumtai haru kata ka jing bam sap ba ngimla mudur telesi kani ka jing kwa jung ki bikin pin kutno ka lut sedeng de kari kadon ko kadaw bakata kadaw kadai ba kim kwa eno bakin pet ya ki kam ba kam bakla jong ki baki laile apo MECL manu bansa kem ni kani manu badi bansa kano i kawai bo mukul kran pasha dai khamong ba long kham kran be direct bonong ba ni ben investigate ni ben kem mi kini ki bre pi di ben sha sat pato ni kran ni kata let's say tip ki age phang ka power department apa bu de u minister jong ka power jo warjar ni o warjar pra te kani kalong ke ka ba ngasi pete paling ki long kum hoi ki dom ki rem ki ship ba clear ga dom tama hakchu por pare lada ka poi pare ha kata ka jing pichi tom ne dam ko kran era te pa ba kendit benyo no artat sasim ya kini ki ko khobor puli be man kasni but kama ba lada kidang bam sap ni am but kile bakla ni ya ka MECL kalau seding kan sawan pai biang kanum jare la no noro wanum nget bakan sa kanum wan pai so sirata em kan sawan pai biang